Ka Mawlai taung Dorbar hak si thọ dieng kala sam le ki Marbam se kisan spa sipo tili ki long yeng ki baduk tam ki badan haki khandru tili ki snong chong ka Mawlai boro ka we ya ki te ki Marbam long ra but IT do video chong ka Mawlai blog ba PT pasa Shaki nong ilam chong ka Mawlai taung Dorbar rengkat ka jiran lang ki nong ilam snong donate yung khao ba khasan spa long yeng nong ta ka shalom ka ba hapo ka jingpek ki IT ni sunjuk di orang basnong di sensial snong juga beli new trap but ni mulai from Dorbar ngayo ka share gini kita tak sih yalang ni bagi distribute no itu cuma kadang jika distribution deh mereka sedang untuk orang IT exemption kat kum gini he di snong bila ada uniformly kat juga te bomot ba hakikat ni real tadi snong jak mulai from Dorbar ngayo ba Marbam kuwi ya ka Jing sam Marbam hakani ka sngi la Shaki hamola ka masar Shaki life with li kilong yeng ya kita yi Marbam ba kan thup yo khaw san kilo shi kilo dai bat shi kilo kamlu la no sniang da ka Marwari business committee Jing ai subha jong ka Marwari association kina ai ro sausian kini de sin maningkong ke sausian in sam kumni na ka Jing arab ka ba ai ka Marwari association ling ba ka sinju kirang basnong ling ba ka mola ton Dorbar ting sedang mentaban sam ni Jing bam Yuni Jing ai kim na dai babun tama kini arab sibun ni pi badan diat hakini ki por ke Jing e ke jong pi ngin sam menta bang sam yang hadian salaisian kinda ai kamut sausian in sam kan bala ai kila no yang sepoka rikasi jongi kumba ka namta san khasan spark lagi long yeng kimentai kamu ya kamu lagi masar ngijiet gini gilai puai lagi long yeng tiba ngisngau ngimpatip ha kingatip bagi dang bun ki video kiba hamdon kam hendai gini gilai puai teli long yeng kalau kat bagi tip mengi kiba ngstop ya kendo jing e akan ke jing pemiok belan dem dai te ngin sam menta tik pemiok menta wat simtieng nomor ba ngin dan salaisin ke jing sam tire se pidang edon kam bro ngin sa ai biang pi gini si banwan mo te gani ka jing ai khublai ka long ya ka seng jing Marwari association nomor ba kini maki kila no senyang mentak ni ke jing don kam PE ba kani ke jing khang gi bela ka sni ka ta shai ka bam ka di ke jong pi bro ka ta ke jing yo bam jing yo di kada ka biang tang bam piala ai ban shong hien le ban mi shabar pi mi yo ngi so thu ka dong jing e kham tam ki long ke be le gi bam don ki pa ki ban sumar ki ka jing persang na ka deng snong kalong kal bala ban jit ke bahatam ngi persang ban yo gi bri ban kam tam tinggal tip bagi dang don arsya laisya ki ban kam ni kani indrai kani ki ban sedang ban ngi ba kini kita yo ban wan ngi nang ya perang kani ka kam mo Lesi pun Palat. Lesi pun. Mo, kam pun ni mo. Ni kam pun ni semua. Hagnik singi layo ru bani kran bat ki katu kat ni kinong snong tunginya sngap hadu kat nu kinong snong jungi kismuthu halo coronavirus bat komdu bani da nau ti khunyang jingpang te ni kong ha bai ngu se ble na ma ba hang ni pa mi khala ya jungi dem pat poi tang ba chi sen ne ka ba ngi lap tem ngi dei ban kyang ngi dei ban ya yeng jingai we ni we ba ki kon ki ti rong im dei ban pen mi chabal ban im dei ban ne persya te ya long kat bala ya song ha yeng ya bu ri ki kon ki ti ba ya that bai ki ti te ya le khoi ka yeng ka sam ki plau ki ke te kai ka khubo jum pi Shaki we padai ki pai ba ki we ki khubo ri na banta ki pat ba te kin ya sun thu kan chapang ni ba ada ki we ki le persya te kamut la da ulong kum nom no to fa phiang not kan ya pa ro ma te kai ka jing karpat jum pi te ka jing karpat jong na teng na karpat kan ba kin ya ngau kan na ma ba ka sarkar kala perking ya sai ka ba la mana te ngin hak benia ka tolo ka ya ta te to dia su thu nam ngi ki pat ba ba ro ni ka snong ka phao ne kham tam mi kirang ba snong ki ram ba dong kat ni ba pi ke pertas tam mat mi ba sngi na menta jungi bangin ya long ki bri ki ba ko ki ba khia tengah kerpat ke na ba ro ka wi ka na benta ka snong ka thao na benta ka ring dia bro kha ke bang ya bet para beliau dengan jan bang ya long ki balik aku bang ni dai ban ya jan tan iwi iwi dengan le sisi ero dengan iwi ban ya mitit ba fidi pat ini ban da sakiti minda num dangi dan jimpang maknunu barit bariar ni
check up no pap ni no gi ba doktor gi batip yo jaka la ban dai dan ke Jepang man ide ban le khot oi inong gi bro gi basong thu ba gi lada kidan gi Jepang bare ba kinum ya jar me ki bai kana ma kinum la ban sepreng ron Jepang kidan mari la ban tip yo kikit ke Jepang ro ban akin long papit ngor ya haya asam ro lo na lagi dan kadang kadang Jepang kinum ya jar me kinum ki doktor kinum tiang ma nomor ba kan ke Jepang kaya bed ibai kum ka biang khliat